Kaim ya kan itu perkan hatu dei ma ngama phi bantai ya la kari dei ban kin no dei ban kroti minta to yang teli kaki jing eto rat ding khong yong bet long kan balong Yaki ching eto randing khong nyom bet hi kong mau na nong kendong ngit be ching sha la bo nhìn a dei ha nong rin ka pdf ya la ka bu nhìn a Napo unsning constituency kan yang pat kariti Napo unsning constituency nyom bet humom bati la dei ban song klik ti ha la trong karem pe sha jing klangi dei ban mi ka hop ban sha kni to ya yang menta ko pa ha cha ka pri u hin yo trem ka pla bas at ka tap mala ibas ngi kan sa sep kapla bas at ka tap mala ki chot ko hin nhau trap na nong kendong ngit be jing sha la bo nhìn a dei ha nong rin ka pdf ya la ka bu nhìn ai Napo unsning constituency kan yang pat kariti Napo unsning constituency